Daga jing ang not bat penslur bat ban ai ban CM ki khon Samla bakin nang beteng ban le bha ki jing Pule bakham shalor kasenjuk ki seng Samla Henry Shnong bakon thop ya ka Shnong solan nartam lang padon solat thamai lum ka bat saw noldi hakasien ka baning kong hakakhat ar tari gunai wing klapen kup Burom me kumbalai pokhandai ngut ki Samla Pule ki ba pas ki examen ba pher nado SSLC graduate but post graduate daka academic Excellence Award Arhajar Arpuar bala penlong hasola jerem secondary school. Hakani kasngi lawan banai mensie mikite ki Samla Pule do ba Jayson S Maulong MLA Umsning kumu kongsan ba Stephen Maring usembur kongsan haka jingdon lang kiri rangba nakale kathan ba ki Shadam chairman kasenjuk Shnong kinongelam kasenjuk ki seng Samla usamla Vincent Makri advisor Samla Richard Baskem Lapang President San Kupar Singli Secretary kiri rangba ba ki Samla Pule ki bala yo pediang yaki khusnam kene ga jingnang ji sta kade kabadon kam handu kata nado di primary level mene I nonghika I headmaster jong kane ga school lo ong ba pre primary ru kidan hangne lada omdan ke jinghika lada omdan ka foundation na A B K mo nginom yo ya ki graduate post graduate nginom yo ya kiway ki kadan ha ki university kadan ga jing ong a journey of 1,000 miles begin with a single step kajiya inti ka ba daki hajar mer kasdang na I senjam ibanin kong namar kata kani ka school step ka bangi ong ka nursery class kalong ka badan kam ti ngi kinong hikay ngar madeway nong hikay ni haban simkia but ikumi ki kaparu kat bayadan ay hangne ni haban simkia nadu tenraidu nadu ka grassroots level ti jong pi ka juktingju ka babon ka penwandur ka penwan dengyan nya pi bapin minot pentre susu sakmat bapin de ko sukumen tang ma pila pas kan ne ka juk ko mikran babu mane ka juk ka di balong very very competitive kabae hado kata-kata bapin supas balum malangan ong ip kalong kay bang sutanat na pipe hikam ki jamru kalong ka bajinja bang akwa ban kan kindian di hakani ka no paiski ngakwa bang ajukran keleng sodong bapi ki kon Samla ki badan hangne kum bakal ayat ka juk kum bakal ayat ka por Piro ki Samla pi pan sutu ya kawai bangin ya paish khmat si pai khmat siya ka kam sarkan kalong ka bakla balik ong ya kata naman ba pi I menta kawai ka pos hakano ka department kinong ya tap sipo hajar ngot te yano ngan aya kata kamde ka pusok prayo kata ka jingnang ka jingstan yang halak kejat jong ladi ki policy ki jong government ka badan menta ki ba pher ki bani harap ya pi ba pun yang hak kejat jong ladi tu pedong kam hok kan kita na pilon kano ka jing na ngadot senda bat pi wan ni kenduk batnya nginwat kita kilat kilinti mangamkwa begini ki Samla pagsyukut tang kan ka jing Pule akwa bakalaway jong pi kalong ba pernai bakata ka jing Pule jong pi hakin ki snan pula ada ki college ki ba pher ki school ki ba pher kanai pileno akwa ban bu ya kata ha ka jing mut jing berkat jong pi bapusyong ba kam si kam sarkar ngon IP ka babakla na try ki rong ba ki badan hang niru gile bani sutu ya mono bum kwa kam sarkar mula belan ya kata baru ko bakwa bare kum bakaya kata ka juk kum bakaya kata ka por kalau ke ka bistang ni dong kam begin sutu ki policy na ka sarkar ka babun pen dong kam ya kata dong kam ke kum ong IP nga bandang sa chisin 1 ni pinwat kita kilat kilindi Manga sutu ila di kum Samla rumah. Kapuli ka puti ka badong kam khmat. Kadong kathai ka badkiu sa khmat, ngidong kam mo kata ka jingnang jingstan. Ngidong kam ipi ki yud ki ban tur sa khmat. Tangang adon ka papi. Bar ka baar ka dong ipi. Habang adon ang tempo sekretariat nakapor sa kapor habang nga Shillong, habang nga trekam. Nakakhot iki officers ki ba pher. Iki IAS ki ba pher. Kibon ki IS kepada na bar juga jela. Balik kalau kumta. Hab ya kali hab bo juga kali kata.
Kibon ki banabat him la ban lana do bantar